Shubor Nagashlam Jong Nongsan Hima. Ka Hanyo Trap Youth Council Warjantar Circle. Nagajing opdyang jing ujor ki pat ba nong shong shnong kabede bagijing bagi haban mat namar gajing bomdan doktor hapo Kapadu State Dispensary kebadan hakathan Warjantia. Hal khatsan tarik risau arjar pusan krediban kendu ke Dr. JS Momin, Director ke Directorate of Health Service East Khas Hills, Banpen Sngau yakni. Habakran Shakilat Pathai Kubo nakliang usamla Yoda Hunki Shila President HYC Warjantia. Udaong bahadian kejing syak kendri ano doktor na ketiga dispensary. Mentala kumba saub na ki pat ba ki lahaban mat shibun kijing bat kumta ula kerpat bantung doktor mardor kenang bagi nong shong kin ome kendu jing ula ongru banakaliang ke doktor JS Momin kalakular ban shimkhia yakni kekam ni ka HYC Warjantia Circle nilwan ni kendu ya director DHS dari kesin ngabar ke jiwan jim ta kasih kalong alor ka jibomdon doktor hapo Kapadu State Dispensary ka jibomdon doktor hakte ka dispensary kalong nadu paratrik ume jom tausnem nadu ba tuwe doktor emu ulayo permission kiwe pat jaka hadu mata ki klempa shu ki doktor ki ban lej agak jaga jong tu doktor ubalayo permission dengan ga jiwan junyi jong ka seng ta kasi banyak keren ni director kuat bantip ke kecing slim jong ka department mo ban pa yo doktor harjika jong te ubalayo promotion ten nakaliang jong ka director kalau ngini ba kecing slim hi jong ka ban pa tu doktor batma ketika Kapadu State Dispensary kalau ba hidang show up ya kena ka list kau hidang show pas mai gini di doktor bakin sa pasien ngong i koi kata kala ban kade gawe madam ndai nakaliang ji ikwa pat bahaba upai ba la sau benai tam la selang umdan doktor show bapai aduh tu doktor wat ula yo promotion penban ki gibru kidang phone i nomor ki senia nomor ki i ka service ba ula ayah ketika dong katanya ka warwes ke bahap apa Warjantia berokwe te nakalian jing ong bali pimla ban deploy yanu mo ban mi ban wan ka cika jong dadak jong tau doktor te nakalian jong ka DCS kala kular ni ko ong ba kansa shimkhia mata kasihi ya kan ka mat ban nakalian jing ka seng ban nila krensha iru ba nyins ap katu kan depor ba pin pa no mardor ya tau doktor ban kmi ban pe ya ke jidong kam jong tai pai ba ke jibom don doktor nadu benai me adu mata benai kalong ke judunong bakrau ki pai ba ba phintip ba ki briu ji ste ki Warjantia dang de ki briu ki baduk ki bang im ha garep karyang ki tre ki le bela men step ki yo nong men mit ki bam ha tu ko keju he kasni kane kalong ke jinok bakrau ki bakin le cha kita ki private mo ki private hospital ki che igin yo pisah kane ke jingwan junyi ka seng amde banyi jing ujor tang na ki shno ni ta andre ki pai ba man ko por ki phone ni menin tang ki daya phone ki pai ba ki ong nakalian junyi sambhase nakalian japi ka seng kumba phila petulun kumba phila ya dawa hakini ki por mo kumba phi phala ta khabor phi i nakalian junyi ka seng no do hajar phlai arsa hodu arsan imshong klikti ni yele kat bala ban budin ya gini ki jingdeman ki badong kam ya gini ki health center ki badon hapo ka Warjantia namar ni sutu biang ada ki hospital sarkar ki laban air ji syakri ke babha ya ki briu junyi badan te kathan kim dang kam shu banwan ha juwai ne ha shlong ha ta ki kiwe pet ki hospital kumba pi ka shlong ta na ka por ke jing buni kali ke traffic jam dan nagalian junyi ka seng kumba ka sokaro kalong kim kwa ba ki briu no kodong bikin rostan ha ki jeka sor namar ni nakalian jong ki sarkar ka ong bahkan pembiang kat bala ya kata ki facilities ki jidong kam jong ki pai ba aki department ba fer ka but community ka jing ya kren ji ni ban director kalong ba seso bat kumba ka ong kala kular ka sa shim ha gini gisi banwan bat nila kren shai iro what up tan tangam ta kilis mo ba pin posting no pin le de contractual ne ka permanent do kata ka shong ha ka jing start jong ka department nimla ban batai kata ndai ni pat nakaliang junyi ki ba yidong kam pin pa deploy no doktor kabiang be kenang ba ka jing tre kam jong hangte hospital kam don ganu ka jing kta ya ki ba namba ka jing don doktor kakta yo ba na ka por namar
hakte area kibun bagi beri gobali sim dua hakne state dispensary nimla banlen kanega ka state dispensary ka kawar du padu kini ki khongla nombre amkoi bat kumta tater kisnong bat terperkat pi kat kata kisnong kibla hap hakne ka dispensary kanu ga jidu nong bakrau yaki Padu tali kaki dan kisah aku bawa kau cepat padu dispensary. ka jingpen jong kanega state padu state dispensary kila bun hi kisnong ko bangalanyo pi mene adu kini ki khongla bat ka padu nombre amkoi nombre rim nombre lentiar bat kumta tater kita kisnong Te kumulong ta don baitang we. Te. adu mata nadu bamiu tau doktor ubalayo promotion klaim don doktor syu ta don bai tangki staff kinos pi perkat pi ha modur adu kanu kita ki staff bat ki kinos ru kinla ban ai kata service ki beriu junyi menta ki beriu ki dong kam ya ka birth certificate kat ke birth certificate ru kin le apply don doktor modu ban authorize ka tu certificate pi kumba pili nilai i kata kane kade gajuk start ki connecti jonggi ki long kemi long pa ki don kam ke birth certificate makin apply kinu ki don kam per haidu ki school baki scheme rom tal ter ki don kam ban issue tekane ro de ka we ka jing ko jong department ngat ni na kalian jing seng kam de issue ka kasin nokong banyi i kini ki case tanda lawan kin ki sembhalang ni ki kisnong ki thau baki le bu ke jing ujor bom don doktor bom don no hikai kasarkar kastang kendit ke department kastang kedit kene golong baru akade ka jingin teko chung tai kam ba kim don kata ka responsibility dada maki kidong responsibility kin abayu ya kata kali sebagai di breakfast man deploy no da way lemar ni area ni stay padu sudu no telang hadu dauki no telang CC dauki PSC penskap kamde kepada jangan bila ban deploy anu alias ban sting ya ka department juki ke no laki kenang bawa pai baru unum du ta ki jing to ki bla don lupa government ka bala bu ha ka ka padu state dispensary Te lalu ba gempa tapi doktor mah pinjam ke bekas yang anak kalian jing kaseng ni ko ban pa ka message basha sa department bat sak sakaru ada kimla ban pa kini ki sing ban wan apa nu benai kumbani la up handu sau benai tam insai up handu berkut nu benai ada kimla ban pa itu ka yo doktor nak kalian jing kaseng ni khang talas nu ne kata ga state ka padu state dispensary nomor kali ayu kan syusyang bai tangki staff klaim doktor ban authorize gi jidong kam jong pai ba